Lo perlu ta Ukraine keniat sepang kumno bangin long kiba bet babiang ban yo ki yeng kisam kiba bah. Ya menta ngila ban sena gini ki single family home na kamenta ban sa sieng sikon bat haki jaka bakam long rilak ti perlu bat sena ya kayeng hakini kipor kamdai ka basuk ka jenglut kadai ka bahe ka kamai pada bun apdang jungi ngimla ban biang hakayo kot kamai kaji kam kajam bun apdang jungi ngi subela bat ngi su im hakajing lang a kajing pisa te henrai dan kilat kiban plilenti baladangi duk katno ro ladangi long kiba tolot katno ro ladangi sedang da kabarit bat ladangi don kajing terang ngila ban yo ekini ki jat yeng kum kane pai phila ban sna kum kine jat yeng phila ban sna kum kine na ko banta katu kan ngot ki bansa sangot rungut hado chphongot ti phila ban sna ki yeng bakam bahau kine la ban bo ki swimming pool la ban sna bha ki yeng bon kamera phila ban ai decorate bah sapo yeng jang phi kum to da ka ba bo ki ba phi internet bo hapo yeng dala dep sna ka yeng bat phila ban sna ki yeng ki ba he kum kine lada dei ki yeng ki ba kwa ban kham bon pai kham bon ngot da ka ba sna ki yeng kum kine kila dei ki yeng ramdor ti phila ro ban sna ki yeng kum kine ki ba kham red ki ba don syaki jaka ba kham pangat badan ki deng badan ki jaka ba kham duna yeng le se kham duna breu phila ban sna ki yeng kerpang nam ta ban kham sutanat bat ban kham ya de bat kamariang phila ban sna ro kum kine ki yeng ki ba hakane kadur ban kham so skuin ya la ka jong ka ching em bat phila ro ban sna ya kini ki ja yeng shaki lengkha la nei shaki jaka lom pangat ki balong single family home nuksa kum shithai nong khnum kini ki dei wa ban sna namar ban yo sa ban shong aram ti kum kini ki yeng ro phila ban sna na kamta ki jing don kam la se ha khapsor la ne hajan road surok kum to bat ban light kali shudo shi yeng bat ban set sunani kali plau yeng kum kine ki yeng ki balong kentiak bat ki ba internet ban pek la ban sna ti perlok hila ban sna kum kine ro ki yeng ki internet bat ban sna kine ki yeng kam dei ka basok ni don kam ki architect ni don kam ki engineer ni don kam ki restart ni don kam ban yo jingbet na ki bor ki badai pek bat ni don kam ban ya trelang bat ki bor chnong ni don kam ban ya trelang bat ki badai ban pek ya ki yeng sem na kam ta ban kam scam ki yeng bat ban like na ki jing mala da ki wan ki eryong la ne ujumai bat le se ban like ya kini ki ong kita ki lightning la ne kurho berthat ni dot kam tip kumno banyada but kaba kongsan kalong bangi don kam ban yo ya kayeng ka baskam ka basngain ka ban yada aka baro khamtam ya kinong to banum ailat bikin wan syaki yeng lengba ki jok jing start actually thmai menta la ban detect la dawan ki rusneu te ban le kat ya kata kam da ibor marway kam long ka basok ni don kam ya ka kanhon ban ya trailang ni don kam da ka kenjap project dengan PEP balai ni haban perkhat arsin menta kane ka mekhalia ka jela jungi kalayo ya kanam ba kalade ka jela ka baduk tam PE kat kum kane ka jing tho kine ka state ka ba khambyang khambyang menta ka de kane ka chan dikat menta ka wan ska Delhi ka wan sa Pondicherry ti balai kat kine ki jela kat kine ki state hapor India ka mekhalia ka de sha try do kumur ka de ka jela ka baduk tasam ka jela ka ba kordit tam hapo kine ki jela jong kari India ti kane amdai bangakran mga ngade ngasu batai ya kai bala ai report hangne ti nganget ya kata phikam
lada piwat benia pinlap bat pitip himapi tiban ngat kat kane ka jing snail kat kane ka jing kanam snail ya ka jela kalong ba yak ka ba ningkong do na liang jungi iwai pi iwai ladang idon kata ka jing mut ban wanra ka jing kala kalong number 1 ka yeng ni dai ban ka yeng ka sam ka yeng ka ba sngai ka yeng ka ba skam ka yeng ka ba bit ka ba biang ka yeng ka ba ngin aram ngin im aram haki jing im jongi haki jing im khon kiti jongi bat kadai banlong ka ba itnat ka ba ikut bat leng habang idan ka yeng ni chengan ni scam bat ndang la debdon ka yeng ngin siu perkhat sikiwe de kilat ban like no ya kane ka jinglong duk tasam bat bangat ngin ngide ban like no ya kane ka kerdan duk nomor ba kami hab ra bangin don ha kane kerdan duk ndengim la le menta kane ka report pai kila ai kami khlia ka de ka jela ka baduk tam por India dai stang la da ma pi pikit kle dai stang la da ma pi pikit kia bat ka jingkit kia jong pi ka long number 1 don kam ban sna ya kine ki jayeng ba phin aram ka jingem kum kine ki jayeng phila ban sna kum kine ki jayeng phila ban sna bat ladang isna kum ya kine ki jayeng kan long yang i bangin sutenat ha kajing em na mar ngi don ki yeng ki sam ki babet ki babiang perlok tang ba kajing mata da pinchna lada ka pisa ka duna lada klembela lada klem biang ka yok kot da ka pat pinchna ka juba menta kalong ba don kalat ya menta kalong ba ya trailang bat kalabo infrastructure project kani kalabo infrastructure project kan yarap ban snai ki yeng kisam hak snong thau tangba kanom sna klumar klem ka jing yasnok tilang jong pi te ba phin yasnok tilang ne pi ha ban yasim ta kom kita ki labo developer ban long ki labo developer hang ne komot ka kamram jong pi long ban penmi phon ban penmi house phon ban penmi pisa pila ban penmi pila ban chna pisa da ka ba pi yasnok tilang ne ban bat lengba kane ka labo infrastructure project kan IAP ka kam ba phinlong gum ta ki labo developer te kum ki labo developer hang ne piha ban le ya ka ka ba kane ka labo infrastructure project ka batay pi bat lada phile ekta kan plilat ya pi ba phinyo ya ki yeng kisam ki babha bat haba pidon jengmot ban yo ki yeng kisam ki babha kamot phi sim talang da ka ba yano senyang lang hakane project kat kum ki direction jong ane project but phi trailang hi ma phi hakane project but hajaka ba phin yo ki yeng kisam ki babha hadin arpus nam phila ban yo no ki yeng ki babha tang hapo katok anesnam ka idea ka baning kong kolong ba lada phi sedang yakine ka basuk tam yo menta pihak banle ya kita ki digital funding system da ka ba pihak ban min lane ban penmi ya kita ki crypto asset ki bala ban ai jeng mentoi ba phin yo shibon ka pisa na ka benta ba phin snai kini ki yeng dia kita baro ban sedang kam day free na leng jong piro pihak penlut kat ba pisngo day ban penlut tinaliang jong ane ka labo infrastructure project ro kan yarap ban penmi kat bakala ban penmi phon ti haba ka jing ya trai ka day rengkat badak ta kom tang hadin ka to kat nepor da ka basuk phinyo e ki yeng ki ba phak kat kom ka jing trang jong pi bat hang ne da ka basuk phila ban snai ki yeng ki ba shpolak ki ba khatsanlak ki ba arpholak ki ba sanpholak ki ba shikror ki ba sankror ki ba khat arkuror phila ban sna ti hnrei ka baning kong kolong ba phin hap sedang ban penmi ya kata ka fun lengba da ka jing ya trelang bat kaneka lavo infrastructure project ba pi hi phin hap apply ban longum ta ki lavo developer ti prolog ai jumot ya pi wat perslam lada pi ladon ka yeng ka sam ya lade perkhat si ka yeng ka sam nam ta ki khon ki bat perkhat lam ka yeng asam nam ta ki badok ki bajanjar but ai ki yeng ki sam jangi kin long ki ba mi nang nesh khmat haman lak shinong but ai kin mi ki yeng ki ba itnat ki ba bha ki bangi da so hon sha ban shong ban im ban
stray ban kata da ka ba imi na kini ki yeng ki paskam ti perlok ban tip ye kini ban yo jeng shai bhaj phang kini ka kamram jong phi kalong ban shu apply ban long no shua kum kita ki labo developer hakane ka labo infrastructure project ban stang ye kane sa kontak kitu kinong yalam ki ba IP kane ka jengkran bat ka ba kongsan kalong ba kam dai yang i bangin bu teng adai kam ya menta bangin long no ki kita ki le no kabamut what up no mario sio pang up le no da kabaret sedang no da kabaret bat pin sayo ya kajing start hang ne nalor ba pio ki yeng kisam ki ba tikna ki ba bha pio lang kajing start no mar kane kalabo project kan sai kajing hikai kum no bangin yo ki yeng ki ba bet ki ba biang nam ta kalawai bangin syong en sa om tang nam ta kalawai na ka benta ka menta kajing em jungi bat na ka benta ya kalawai bakin imsuk imsain ki kon ki bahaya ngasam ki para marjan lani baki pai ba kari kasi kin singai dak baki don komi kini ki jat yeng te menta hi dala sedang no kontak ki tu kinong yalam ki ba pen i ya pia kane ki jing batai bat tongen sia trelang bangin yo ki yeng kisam ki babet ki biang po kari kasi ya menta tang na shwa perlok kulai shibon kulai shijarngo ngan sia kendo ngan sia trelang mo